Lada pait i ka rukom nongrim, la purwei ka rukom kyndon. La ka rukom ïa ka jaitbru ïong i la la purwei. Ha u snem 1973 da pass pura ïa ka Sixth Schedule hapoh ka jaitbru ïong i, da pass lyngba sa ki artylli ki District Council, la ka Autonomous District Council, sa ki artylli ki District Council ha Jaintia bad Khasi. Da i pura ïa ka Sixth Schedule u man i ki nongkam hok kam trei ïa khyndaw ka syep ka ïong i. Mynne em ïa tu kular lane u lai batai stad hapoh kata, hapoh kane ka thaw ka bha ka ïong i. Sngewsih u ong wa u snem 2012 13 wa ei kes da kita ki seng bhalang Assam neitai malu malai te kes ei kes ki. Wa ki nongmihkhmat ïong i ki wa i da sane i mynjei ki fight, mynjei ki khon. Ïa itei kes wa kyntam wa ei neitai la Assam. Kane ba ïoh ka dak ka sien wa kitei nongmihkhmat, kitei ki wa thrang sakri i man ki wa arsap. Mynne man ki kitei ki nongmihkhmat ki wa khuid mynsiem lane ki wa thrang kata ka mynsiem wa pynim ïa ka doh ka snam ïa u jaitbru, u man hok ki nongïalam wa u ïa luti ïa i khmat u ku ka ri bad ka jaitbru ïong i. Ong uwi u rangbah la pyrdiaw phi lane hap kynnoh, nga ong o to bai mkynnoh tang ïa to kynnoh ngam ïa dom kynnoh hap kynnoh hi. Nei ba hoi ïoh jingskhiat kam nu de so ong phi stem. Mynne u ong wa leh wa ïong. Kar kam te mynne u dam kynnoh. Te ko ki para duh para snam i kar kam man ngan nga pai hapoh ka jaitbru ïong i. Mynne ong ha West Jaintia, mynne ong ha East Jaintia, i to ki bru ki u ksan rympei rem dorbar. Kata to ka jingskhiat nga ïoh. Hala ong i mih sa khmat le bynta sa jingit le bynta ka tem stem uwi. Bun ki u reh sa kdong, bun ki u ran sa dien. Mih katto katne kitei ki wa sñiaw ite. Tang la man da jop lei te ïong ki kane u khan surok. Kata to ka jingim ïong i ki bru ki para duh para snam wa im ine. Te kar kam te ong i phi ham sñiaw pher la rap jrong i ti klam le. Nga kwah ong halor wa sorkar bom bo por ko ïa i. Bom bo por ko pteng pteng kat ka por. Ka mo u rangbah la 13 tylli ki snem wa dep lai ïa khie mynjei ki u kreh kam. Nga pait ïa man ka por mynne ong dang pait. De burom ïa u MLA ïong phi lane la East Jaintia bad ïa ka MLA ïong phi. Hawa ei ki jingklam u ma Kyrmen Shylla ong u wa sñiawbha ïa sa 96 kynta ne lane 96 sngi mono. Sñiawbha ïa sa wa lada ka sorkar mkreh kam ko i wan sa thngan hi ne. Siro phi ka kong Santa Mary ong ko wa sñiawbha ïa sa u lai lukti i man lai lukti i ne bha wa eh ko kane ka mining u kreh wa to hap ïoh ki spah hatar. Te kar kam te hap thoh i ka plan ka system u kreh ïa u ïa u kreh lang u paidbah. Tang kat te le lada lai sa khmat le ka kam man ko katne ko wym tikna. Te ho kam te hei hi sa sane. Te nga sñiaw em te kyrmen ho kam te. Kam man kane to ka ri ko synshar paidbah ko synshar de i i to him ka sienjam wa pynïoh i te i dak ki chen wa u yin tylli wa u lai sa khmat. Lada ka sorkar man ap ko ïa wa da wai kam ki nongshong shnong na ka ri lum Jaintia. To u ïeng u mih i waroh ki nongshong shnong u ïeng ha surok u block ei. Man u block ei hei te wa u ïoh ki wa ki paidbah nongshong shnong ïong ka ri lum Jaintia. Hei te por mynne mynne u kheiñ ki kite ki high level, mynne mynne u kheiñ ki kite ki bor halor. Lada to ba mynstep ri tir kas ki le ba mynstep ri tir kas ki. La to u tei saw sngi da u dei la thei ki to tei saw sngi da u. La to ba mynmiet da kuli to ba mynmiet da kuli ong ki. To kane khubor ka wa i kwah u phah sha ka sorkar wa lym sñiaw lym ap ko ïa ini jingduwai ong i wa shisien ka sngi lada ka dyngkhai ko la kane ka ri lum Jaintia ïong i to ka ding ko matam wa bam ko la phang kita ki hi han mengkhein ko To u sngewthuh phi wa ko tyrkhei tam. To ko dok dok ko tyrkhei ban ïa kti ha level kawa la khmat ïong phi ka sorkar. Kane ka ktien wa i kwah u pynshot ha phi ki sorkar, ka sorkar wa lam khmat kane. Lada mynkwai phi mynap phi ni jingkyrpad ïong i, 100% to kata i u mih i tylli tylla, u pynïoh i ka dak ka them, kwah i kam ki dok dok em ka hok wow khih wow khan, em ka hok wow ïoh. Mynta u kane ka thaw wow synshar sorkar, kane to ka thaw ko da i kyrpang pynlai synshar paidbah i da i wow synshar u pait ka miet ka bha. Hei ti por ïoh phi u ïoh i la phang. U ïoh i ki kita ki bru u phah phi u pyrsai i, u ïoh i kita ki high level ïong phi. Neibhah la pait kat ka mar kat te hei ta West Jaintia. Ka thaw ïong i mo ïong men em khang man ka met lai u. Kino kita ki police department, kino kita ki OC level, ki SP level, ko pait ïa ka te ka mo ïong ho khang, ïa ki ki lai ki im lai i. Kar kam te nga kwah u ei kane khubor sha sorkar, ko sngewbha u khang bad ïa kine ki high level, ho ong pyllait, to pyllait u la phang, wa i ki u dok dok le u ïoh u khih chirup chilang ryngkat u ki u dok dok ki khen ki ria. Kane to khubor la liang nga kwah u ei ha pyrdi ïong phi, khublei shibun, shi hajar nguh.